Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Kum ka dak jong ka jingpdiang sngewbha ïa u snem thymmai 2021, hapdeng jong ka tlang bah bad ka jinghap jong u thah, ha ka 31 tarik u Nohprah 2020, ka Swimming Association South West Khasi Hills District ka la pynlong da ka jingïajngi kaba 2 minit ha ka wah Umñiew. Ha kane ka sngi la ïasakhi lang ruh da u President jong ka seng, u Bah S H Diengdoh, lem bad kiwei kiwei pat ki nongkitkam jong ka seng. Ha ka por mynstep ka seng ka la lum lang ruh ïa ki dkhot ban pynlong shuwa da ka jingïapynkhuid ïa kane ka wah, kaba long kum shi bynta ka jingïada ïa ki um ki wah bad ki sawdong sawkun jong ka mei mariang. Ka jingmut ka jong ngi haba ngi leh kane ka long, ym dei ba ong ba ngin ïakop lane ban compete bad no bad no, hynrei ka long ba ngin long ki briew stay fit, stay healthy. Bad kane ka dei ka lad jong ngi ba ngi la khot ruh ïa ka baroh ki member kiba wan ha kane ka por. Kyrpang ïa phi ki press kiba la don lang bad ngi mynta kane ka sngi. Ka long ka jingkyrmen ngi bad kane lehse ka dei ka jingsdang bad hadien haduh sngi leh kan kham long noh man ka snem bad lehse don sa kiwei pat ki program kiba ngi ngin leh ha man ba ngi rakhe ïa ka snem kaba thymmai. Ha kane ka ngi ong ka midnight program ka jong ngi, midnight swimming, kumba leh kitu kiwei pat ki seng ha kiwei pat ki jaka. Te ha kane ka por mynta kum ka dak jong ka jingpdiang jong ngi ïa kane ka snem, ngin pynlong da ka jingïalut baroh kat kino kino kiba, ki member kiba, kino kino kiba kwah ban ïashim bynta ha kane ka program ka jong ngi. Te na ka liang jong nga, ai khublei snem thymmai ïa ki press, ïa ngi baroh ki para member, ki nongkitkam baroh, kyrpang ïa secretary iba la pynbeit ïa kane ka program bad ngi ngeit skhem ba ka program jong ngi ka long kaba jop bad ha ka jingshisha ka la long lypa kaba jop namar baroh katne hapdeng kat kane ka khriat ngi don ha kane ka pung lane ha kane ka wah Umñiew kaba dei shisha ka lifeline jong kane ka dong thaiñ bad jong district hi baroh kawei.